Ka Director General of Police Bathamai Khubor kong ida shisha nongrang hakajan mit Sngi baar kalapan bena banadu kalai pautarik mentau benai kan Pyllait por ban Kynduh iki Paidbah Khubor shisien hakashitayo ki bakwa ban ya Kynduh mar khmat batka ban pensengau ya kijing bat kijing syam jongki. Katkum kakerwo na Assistant Inspector General of Police Khubor laong ba kajing ya Kynduh Paidbah kan long man ka Sngi Palei na du kapor khatwe baje men step hadu kapor ar baje janmit ha office terekam joka DGP hi. La kentu ki Paidbah ki bakwa ban Kynduh ki haban ai kerteng yalade na du kapor shipau baje men step hadu kapor khatwe sapusan men step.